kublai fi ngadi ujon firalang mawa ngadi na kasilong terna te ngai kublai fi baro kini kiba la kersan na mingi ya kani ka channel ka jongi kamtam mingi ke nong sna film ha kani kari khasi ka jongi te kum kita ki ki pai ba ye kini ki ye ki film na ne kita ki durki ki ba kumbi ongi ba Rafael ba sobha pinang ya kersan shushu yakini tang yakani ka jongi panban ya baro kini kinok sna film hakani ka ari ka jongi te kani ka jing kersan fi ka di panban kawai ka lenti ka bakanti yangi sya ka jing job te ka jing kwa ka jongi kat kum hakani ka kani ka JP mawa film ni kwa mangin kiu khamba sejrong bagi penia ka perthai ba ukasiru ula ban ne ula ban chana kum chana ki we henry ka we ka di tang kalat te kalat ka ba kham tam ka ba kham ba tam ka dei ka jing kersan lem ka jong phi namara dakani ka ba ke subscribe via like via share lem hakani ka channel te ka kantiru ya kata ka ona mantai ka nam ka jongi te ngi kermen bat ngi kular phi bangin sanang yai penmi yakini ki video but tentang ki jirwai ru ki bastanat nang ni sakaman kataro kalau ladang isneu tu bang yo ka jing kersan ka bapaka tina kani ka bang lada penmi kani ka kimang karyang tingin ayo shibun bha kataka ti kersan na pi lane ka jing yaro na pi ki pai ba te nganong pi hakani ka YouTube channel lani hak jing kwa ki pai ba ngatharai custom bangingin penbiang namar ba wat ublei ru bon penhun ibre ustom sangilele yo pai ba te ka kamde ka basuk ma henry yang siap pediang nam kat ka bangila ai ka bangina te kawai pada kadon ka jing tharang ke jangar ba mga penya yo ya ka film ka bangladep ka de ka upaila ka ba de na kane hi ka JP mawa film ka bangila pelai nila release teng ha ar hajar khat phra kane ka bri ka ling tha ka de ka spa ka phau juga kurjungi kam ni ka spa ka kurjup ha henry na ka daw ka ba ngaduna ka bisa ikhlamla man penbiang ya ka man penpriang ya ki khubor ya kani ka ya ka jingwan jo kani ka film ya ka tarik ka por bangi release ka te ni osngo ki khana aning osngo ya kata ka ba ki perlok bat ki brio baki ong ba ngimtip ya ka sngi bakawan kani bat ki lingo ru bakala daling no te ni kerpat pi bal lada pi sotana ya kani ka channel ko jongi te subha ba fin kersan lem ya kani ka film pailar anda ngi la yo la bangin pelai biak sajisian hang tai hakpo hol cinema para jongar ka phabu hanga ki kot pata baro namar ka tiang bai on kini kur jong phi te lada psuerap no yanga ne kumno ne ngan siu kan ya phi khandiang phamut usindang jiyo pateng sei ka kam jong pa ngan sei pit kai lada uyo nam yo ru unde ulok jonga em ambo uni shong bati te kublai syajar ifi baro ten subha sai ya share subha sai subscribe lem but saya ai lang samlang ki perlok project fi man kan tiu lem yang baro ki nong sna film jok ne ga jaj pen rio kublai shiba